What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. U Myntri ka tnat pule puthi ka sorkar jylla u Bah Lahkmen Rymbui ha ka 26 tarik Nailur u la plie paidbah ïa ka ïing skul ba thymmai jong ka Amlari Model Government Lower Primary School, West Jaintia Hills, kaba la seng naduh u snem 1964 bad kaba dei ka shlem ai jinghikai kaba la rim tam hapoh ka thaiñ. Kane ka jingplie ïa kane ka ïing skul ha kane ka sngi ka dei uwei pat u mawjam ba kongsan ha ka jingïaid lynti jong kane ka skul. Haba kren ha ka jingïalang, u Myntri u la ban jur ïa ka jingdonkam jong ka jingsngewthuh bad ka jingkitkhlieh da ki nonghikai, ki bor pynïaid skul bad ki nongshong shnong ban pynneh pynsah ïa ka jingtei jong ka sorkar. U la pynpaw ruh ïa ka jingangnud jong ka sorkar ban thung ïa ki nonghikai kiba tbit bad ban pynthikna ïa ka jingsam kaba mar kumjuh ïa ka jingdon jong ki nonghikai ha ki skul kiba duna nonghikai. U Myntri u la pynpaw ruh ïa ka jingkyrshan kaba bteng ba la pynïoh lyngba ka Samagra Shiksha kaba ai khlem jingsiew ïa ki kot pule, uniform bad ka jingbam shiteng sngi na ka bynta ki khynnah ha ki skul sorkar bad ki skul ba la kyrshan da ka sorkar. U la pynshai ruh halor ka Chief Minister's Scholarship Scheme, CMSS 2025, kaba ai jingïarap pisa haduh 6000 tyngka man la u snem sha ki samla pule ka Meghalaya naduh ka klas 11 haduh ka kyrdan PhD, kaba la ai jingmyntoi ïa jan kumba 80,000 ngut ki samla. U la kdew ruh ïa ka jingkylla halor ka scholarship scheme kiba kham mynshuwa ban pynthikna ïa ka jingkyrshan kaba kham biang na ka bynta ki samla pule don sap. Nalor kata u la kren ruh halor ka jingpyrshang jong ka sorkar jylla ban pynbha ïa ki lad pynïasoh sha ki thaiñ nongkyndong, khamtam ka jingmaramot ïa ki surok kum ka Tawa Usdiah Amlanai bad Amsoh Rahong, bad kdew ruh ïa ka jingjop ha ka liang ka pule puthi ha ki kyrdan kiba kham shajrong, kynthup ka jingplie ïa ka Captain Williamson Sangma State University bad ka jingseng ïa ka college ba thymmai ha Patharkhmah bad Mawphlang, nalor ka jingthmu ban wanrah ïa ka Medical College Shillong bad Tura. Amlari Model. Neibynta u rakhe ïa ka jingwai ïa kane ka skul hapoh kane ka shnong, ka la shna hapoh ka scheme yong ka Mission Education ko ar. E khublei waheh shnong, ïa kongtit shnong waroh kawi, naduh ki man bei ki man pa, ki khynroo ki khyllood, ki khynnah, kamjooh leh e khublei executive committee waroh kawi. E khublei ïa ka kyrpang ïa ki khynnah skul kiwa pule ha kine ki skul, ïa ki nonghikai kiwa dang hikai katne, kiwa dang chong ïa ha kine ki snem kiwa la dep. E khublei lang ïa phi waroh. E khublei ïa u local MDC ïa phi, u man kam u EM hapoh ka District Council. E khublei ïa ka SDSEO, ba em lang wi i ne ka sngi. Kamjooh leh ïa u Sub Divisional Public Relation Officer ïa i, u em lang ïa kiba shah kut sngewbha waroh ïa u pa Daloi ïong elaka Cheini, wa ïa i lang waroh. Ong ka ktien ka jingïatylli ka long ka bor. Te nga ïohsngew hapoh ka jingpynlai ïong waheh shnong, ïong kongtit shnong, wa ïoh i emlang bikhrui ne ka sngi. Ïoh ïa sakhi lang ïa i kam ïoh bha. I tip ïa kane ka por, da ka por kawa eh, ka por kawa pynbiang ïa i thaw rem thaw riam ïong i. Hynrei ïa snoh ti lang hi hapoh ka jingpynlai ïong ka shnong. I khublei ïa phi waroh. Man bei man pa, ko khynnah skul, ka sorkar ka em ka thong ka ïong ka. Hapoh ka jingïalam ïong u Chief Minister ïong i, Conrad K Sangma, naduh 2018, i ka thong ka ïong i, kawi na ki thong ïong i toh kam mon u pynbiang ïa ki thaw pure. Ïa kata ym ïoh lem. Wat shibun ki skul, shibun ki thaw pure da ïoh u pynbiang. Ym toh ruh te, da ïoh leh ïa u thung ïa kita ki qualified teacher. Ngam ong kine kiba rim mem u man ki, ki bym biang. Hynrei katkam ba ïa ka por, da em ki prescribed norms kiba i ka sorkar u hap leh ka i sñiaw da ïoh wa da naduh 2018 haduh katne da ïoh thung kita ki nonghikai kiba man qualified. Ka ïoh em kam, kam ka chnong ka thaw, kam ki bei ki pa, to em ka sense of ownership. Nga klam ma, ïoh ai ïa ki skul sorkar. Kat sha lai, da wa toh ïong sorkar. Ka building mem ba pait. Ki nonghikai lai wan ki, ym ju em ba check, ym ju em ba pait. Kane pyndiaw ka ïa nga. Pait ka enrollment ha ki skul sorkar. Khlem jingsuk, ka jasngi ba biang, ka uniform ba biang, ka kyrdan ki nonghikai ba biang. Hynrei lada em ki mih na ki skul, i nongchenia. Kam mon ka sorkar u ïa u pynbiang. Lada phi ïa ka ïong phi, ym ïa u chenia. Kine ki nonghikai kiba thung i katne, da man qualified ki u la hikai sha sor Laban la, da man qualified ki u la hikai sha Jowai la, hynrei wam sha ka aiñ wa toh hap hikai ki hapoh ka sub division hikai ki. Ïa ki ba phi em kam, ym toh ong phi, phim dei ban ong ba o ka skul sorkar. Nga sngewsih ban ïohi haba nga shim ïa kane ka kabu ban khot ban wer lang ïa baroh ki shnong kiba don ki skul sorkar, sngewbha shim ïa kata ka jingkitkhlieh, kata ka sense of ownership. Ka managing committee, u chairman u dei rangbah shnong, secretary ka dei ka head teacher. Kum ki dkhot, ki kmie ki kpa ruh ki long ki dkhot. Nga kyntu ïa u chairman, nga kyntu ïa ka secretary ba at least shisien shisnem, arsien shisnem, phi ban khot ïa ka managing committee jong phi ban pyrkhat kiei ki jingduna bad kaei kaba ngi lah ban leh. Ha ka jinglong briew ki don shibun ki jingdonkam ki jong ngi. Hynrei ki don kiba ngi lah ban leh, ki don kiba ngin ym lah ban leh. Hynrei lada phi don ka jingïatylli, kawei ka buit, kawei ka bor, kynmaw ba ym don kawei ruh kaba ngin ym lah ban leh. Dei ta ka daw nga kyntu ïa ki khynnah skul ruh. Mynta ka jasngi ka sorkar ka la ïarap, ki uniform ka la ïarap, ki kot ka la ïarap, ki scholarship kiba bun ka sorkar ka la pynmih. Mynta lei ka kynti, ha u snem Chief Minister u la launch ïa ka Chief Minister Scholarship Scheme kaba ki khynnah kin ïoh 6000. Nalor kiwei pat ki scholarship kiba ki ïoh. Shim ka kabu. Mynshuwa kane ka talent search scholarship ka jingsiew ka la tang 100 shi bnai. Ka la ngam bakla. Te 2019 ngi la kyntiew ha ki 600 bad 500 ka shong ha ka kyrdan ka kyrdan. Te ka sorkar ka ïaleh pynbiang, ngam ong la biang lut. Em. Dang bun ki jingduna kiba ngi dei ban pynbiang. I madam head teacher i dang ïathuh ba dang duna ki nonghikai. Hooid. Ki nonghikai ngim pat biang. Hynrei ki don ki skul kiba ki nonghikai ki don, ki khynnah skul kim don. Hapoh kane ka subdivision ka jong ngi, ka Amlarem Government LP School hapoh Nongtalang, ki man saw ngut ki nonghikai, na katno san ngut ki khynnah skul. Ka Lamin Khlieh Shnong, lai ngut i man ki nonghikai, san ngut ki khynnah skul. Ka Lamin Government LP School, san ngut ki nonghikai, lai ngut ne saw ngut, ym kynmaw bha, ki khynnah skul. Kiba kum kita ki bun, nga kdew tang ha ka constituency la jong. Kane ka Amri Rim, mynta la kham kiew khyndiat, dei nonghikai dang duna. Kaei ka sorkar kaba ka plan mynta? Ngi hap ban combine ïa ki skul. Bad ngin ai, lada ngim pat lah ban sanction ïa ki nonghikai, ngin rat ïa ki nonghikai sha ki jaka kiba ryngkat. Ha Umladkhur, 200 tam ki khynnah skul private. Ha Mupyut, 200 duna. Donkam ki nonghikai. Namar ba kumba nga ong ba kano kano ka pisa ka sorkar ka pynlut ka dei ban don ka jingïalam na ka bynta jongno jongno, dei na ka bynta ban ïoh jingmyntoi ki khynnah skul. Dei ba ka daw ka sorkar ka plan, hynrei ngi donkam ïa ka jingïatreilang. Ngi donkam. Te nga kyntu ïa ka shnong ba dei ban don ka jingïatreilang bad ka sorkar. Nga sngewkmen hapoh ka Amri, kane ka shnong kaba ïeit ïa nga naduh ba nga sdang ïa election nyngkong, kam ju ïeit ïa nga. Ha kaba nga jop nyngkong, ngi la ïoh lyngba ka SSA school building. Ar, ngi la ïoh ïa kane nalor kiwei kiwei kiba ngi dei ban ïoh. Bad ka War East, kumba la ïathuh i MDC mynne, ka dei kaba donbok. Kaba donbok namar ka dei ka ïaw, ka jaka ka bun ki jingdonkam. Peit hapoh ka War West, ngi don tang 50 kilometer tam ne duna ki surok, ka length jong ki surok. Ki don tang na Padu haduh Pudengrim, 28 kilometer. Ka surok Lamin, na Sohkha Lamin tang 2 kilometer ei ei. Ka surok Darrang, surok Mawngap, ki surok 50 kilometer. Ka War Central, 50 kilometer ym don. Ka North, 60 kilometer tam ne duna, ngam kynmaw. Katba kane ka War East, 120 kilometer ki surok. Teng teng ynda phi ïohi ba ki surok ki jot rathai, ym don MLA. Hynrei ka percentage kaba nga ïaleh ka biang. Namar haduh mynta kaba nga ïeng mynta hangne, naduh 2023 haduh mynta, ngi la ïoh ban sanction ïa ki surok 10 kilometer kane ka dang trei. 3 kilometer don ba dep trei, don ba la pra, don ba la jan dep ba pat trei. 13, kaba kin trei na Angsku ha Muktapur 5, 18, trei, ym pat ïoh kontraktor, la khut tyndar arsien, Nongtluh Jakhlia, Khatsaw, Namtapur, ha Langting Sohrymen, hynriew lyngba klang. La don kumba 50 kilometer na War East. Hynrei da ngi la donkam ka surok Tbah Usniah ka la jop. Ka surok na Pynsohrymen haduh Kharkhana ka la jop. Ka surok na Lad Amlanai Amsohrong ka la jop. Ngi bun ki jingdonkam. Hynrei nga ong ïa phi, phi long kiba stad ban jied ïa ki nongmihkhmat. Ha ka por jong nga ki bun ki jingjied. Bad nga sngewtynnat phi ïoh ïa u MDC. Nga dang mut ka jingkit jong nga kan khia bha. Hynrei nga sngew nga la sting war. Kane ka jingstad ka jong phi. Dei ba da khlem ka politics phim lah ban ïoh. Ym dei tang ha por election ban ïatyrwa kita ki jingtyrwa, ban pan ki jingpan. Te nangta ka shnong donkam ban jied ïa ki nongmihkhmat ba don jingsngewthuh. Phi la ïohi, lada don ki khynnah kiba qualify hapoh kane ka shnong ka jong phi, ki ïoh ne kim ïoh, lada ki qualify. Shai ki khmat ki jong phi. Ngi la donkam ïa ki surok ban bteng. Rangbah shnong la wan ïakynduh ïa nga nangta ka um. Ngi dang bun. Mynta la shai ka sngi kin present ïa nga ka plan na ka bynta ka Syndai Park, kaba da ki thaw klur ban pynkiew ki tourism. Ynda la treikam katu kan sa kiew. Mynta ka daw nga kyntu ïa phi, ngim dei ban shu shah pynbeit ha ki shi bnai, ngin klet ïa ki 59 bnai. Pyrkhat. Nga ïeng ha Assembly bad u lait shi dawki sha ki tlang border mynta la biang. Ngi donkam ki nongmihkhmat. Nga sngewnguh ïa u Chief Minister ban burom jong ngi. Kaei ka skim kaba launch na ka bynta ka jingbit jingbiang naduh ki longkmie kiba dang pun haduh ka por kha, haduh ki khynnah, mynta la launch ïa ka Early Child Mission. Ban ai jing, ïa ym dei tang ka jingnang jingstad, ka jingsumar ïa ki khynnah kiba dang rit. Ba ngi sngewthuh, u Chief Minister sngewthuh ban ïoh ïa ki nongshong shnong kiba koit kiba khiah. Haba ong ba koit ba khiah kam mut tang na ka met, bad jingmut jingpyrkhat ngi ban sdang naduh dang rit. Na ka bynta ki samla, ki grassroot scheme, na ka bynta ban ri sniang ban ri syiar, kaei. Mynta ym dei shuh la kmen rymbui ban pynbor ïa phi, shim kane. Ka shong ka jingkwah ka jong phi. Ka shong ka jingkwah ka jong phi. Dei na kata ka daw nga kyntu ïa phi, ko paralok parajor, to ngin trei. Kaba kum Minister of Education, phi la ïohi, ha ka por ba nga kren mynta hangne ruh, don ki kynhun kiba dawa la ka jong ka hok. Ngam ong kaba bakla. Ka sorkar kan leh ïa kaba donkam. Ma ngim kwah ban shu leh ïa kano kano ka kam khlem pyrkhat. Ngim lah ban shong bam hati kit kulai. Kano kano ka commitment kaba ka MDA government, naduh MDA 1 haduh MDA 2, hapoh ka jingïalam Chief Minister Conrad Sangma, ngi pyrshang, ngim lah ban achieve 100%. Hynrei ngi leh. Nga sngew sarong Ba ka state ka jong ngi ka la ïoh ïa la ka jong ka university. Ngi la ïoh ïa la ka jong ka engineering college. Ngi la ïoh ïa la ka jong ka medical college. Nga sngew sarong. Namar ki khynnah samla ngi la ïoh ïa ka madan hangtei kaba ngin sa plie kine ki bnai ban pynbit pynbiang ki samla. To te ngin shai ka khmat ba ngin peit ba kumno ki nongïalam jong ngi. Ynda nga peit ïa u rangbah shnong jong phi mynta, haba u kren u da mih, u da jaw ki ummat. Balei? Ym dei ki jingsngewsih, ym dei ki jingkmen. Nga ynda wan hangne nga ïohi ïa phi kumne, nga pynpaw, nga sngewkmen. Nga sngewkmen ym dei ba phi ai burom ïa nga em. Nga dei tang u atiar jong phi uba leit wad ïa ka hok ka jong phi. Ngam dei uta ka jinglong minister jong nga kam dei ka kyrdan. Hynrei dei u atiar uban solve ïa ka problem jong ha ka liang ka education, ban solve ïa ka problem ha ka liang ka jingïadei bad ki nonghikai. Bad nga shim kane ka kabu, nga khot nga wer ïa baroh ki kynhun nonghikai. To ngin ïatreilang. Tang da kaba ngin ïatreilang ngin lah ban kyntiew ïa ka pule ka puthi. Ngi hangne ngi donkam, ngi donkam ban plie ïa katei ka pdeng shika, ka skul pdeng shika. Hapoh ar sngi ka la plan. Kaei kaba ngi leh, man la kawei hapoh u snem sha uwei u snem ki kylla ki policy ka sorkar. Ngi dang plan kumno? Haba ong ngi plan, ym dei ba ngi plan ïa ka 10 snem than, ngi plan ka short term, medium term bad ka long term. Dei ba ka daw paralok parajor, nga kyntu ïa phi. Ïa kiba la dep, la dep ngin peit ïa kaei kaba ngi shakhmat. Lada phi kwah ba ka roi ka par kan kiew shisha, kan nang kiew shuh shuh nangne shakhmat, namar ba ngi la siang trai ïa kiei kiei baroh. Phi dei ban pyrkhat, ym dei ban shu ong ba ki jied nongmihkhmat dei tang shi sngi, dei jied na ka bynta san snem. Nga kyntu ïa phi paralok parajor ban duwai lem na ka bynta jong ngi, na ka bynta jong nga, na ka bynta u MDC jong phi, ba ngin lah ban pynurlong ïa ka jingdonkam hapoh constituency, ba ma u ruh hapoh ka JHADC, ma u la long u EM uba peit shibun ki kam. Bad ïa nga ruh uba kit ka jingkit kaba khia. Teng teng hangne ba Amlarem phi ong, o J.M. Rymbui, tang shu long minister mo ki bun ki jingïakhih, i ma um ju leh ha education ei ei. Kita kin don beit. 2000 tam klur pynlut ka sorkar tang na bynta ka tulop. Kan pat biang, ngam ong ba la biang. Ha u snem ka jinglong pisa ka sorkar ka nang kiew. Namar ba ngi la plie Engineering College, ngi la plie ka Captain Williamson Sangma University, ngi la plie ka college hapoh Patharkhmah, ngi la plie ka college hapoh Mawphlang, ngi la plie ka Medical College. Kaba tang na bynta kine ngi dang kam tang ïa ka tulop, nai pat kheiñ ïa kiwei ki ar, minimum 500 klur ngi pynlut nalor ka budget kaba ngi la buh. Hynrei ba nga ong kumta, ym ba ka kut ka pisa ka jong u paidbah, hynrei ngi hap ban pynïaid. Ka dei ngi don, ngi dei ban don ka jingïaishah, ngi dei ban don ka jingtreilang. Namar ba ha kano kano ka kam dei tang lyngba ka jingïakren, dei tang lyngba ka jingïasngewthuh jingmut ka wanrah ïa kata ki jingleh kiba skhem. Sa shisien biang nga kit bok biang ïa ki khynnah skul ki jong ngi. U Blei un don ryngkat bad phi. Wat ong ba ngi la ïa ngri ka skul ka nongkyndong em. Ka la ïa ryngkat namar ki don ki nonghikai kiba ïa ryngkat kyrdan bad ki. Ka ïing skul jong phi ka la biang. Ba ngin nang leh shuh shuh. Ngin nang kyntiew shuh shuh. Te nga na ka liang jong nga ïa ki kam kiba dei ba ka shnong phin sa ïohi ynda la long kam, ngam kwah ban kren mynta, hynrei nga don ki shkor ban sngap, nga don ka mon ban leh ïa kaba nga lah ban leh, ngan leh ïa kaba bha tang. Shi jaitbynriew, U Blei un kyrkhu kyrdoh lang ïa phi baroh. Shi jaitbynriew. Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I am not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.